Mynta ba shet kynduh shading trai ma. Kata ruh ka showcase phi lah ban tip. Burom ïa ka jong kiwei, kyntiew ïa ki jong la jong. Burom ïa ka jong kiwei, sa rong ïa ka jong la jong. Hap peit nuksan ïa ki ri nongwei, kyntiew ïa ki jong la jong. Ngam thap ïa ka nam ka spah pyrthei ban pynphalang rong phong. Em ngi burom ïa ka jong kiwei, kyntiew ïa ki jong la. Khynnah geography ale hangne, te seh hikai kine ki dieng ki siej ba phi ïohi hangne, ka jingthung jingtep kaba don shapoh. What? Hikai na ba u jur ki tuh na sait na sait, peit ne marwei marwei ri ki. Phi lah ban ïohi hangne ki briew kiba bun, ki khynnah khamtam ïa te. Namar ha kane ka jaka ka long special bha mo, namar ki khynnah, namar ki bun ki jinglehkai kiei kiei. Okay. Te mynta ngi mut ban lehkai shane. Phi lah ban ïohi. Mynta jingmut kam long mo, ngim shah slap te, ngim ïoh pang te, ngim ïoh shu shna video, ngim ïoh shu leh ki kam ki jam kiba dang sah. Ïa kane hangne, kane ka journey hi ka khynnah rit. Kaba long fun and thrill at the same time. Slap ka jaw ïa ngi kumba jaw ki kyrkhu. Te kumba phi i mo, hangtei ka jaka ba ngi don ba ki dang ïa shad, ki ïa shad, ki leh practice jong ka B-boy breaking dance. Sa khyndiat por ngin pynkut noh ïa kane ka video ka jong ngi. Kine ki screen na ba. Kane ka dei kaba arsien ba ngi wan, te ym da sngewbang shuh. And ki briew kiba bun hangne. Te phi lah ban ïohi hangne ki briew kiba bun kiba dang ïaid, kiba dang mih, ithuh ithaw shuh. Te sngewthuh. Ym da pyni than namar ba bun kiei kiei phi lah ïa ïohi ha katu ka video kaba nyngkong, bad kane ka dei kaba arsien kaba wan. Katba dang ïoh lad ngin hap ban ïa wan ha ka jaka kaba kajuh shi kajuh da ban dang ngiah. Te kane ka jaka pat ngin sa peit hadien. Na ka ïa mih nangne mynta ngi don ha dukan ice cream. Busy ji, la ban ïa ki ruh kiba bun. Sor kumne ruh dei la shit. Jimmy, sharing is loving, bro. Come on. A few moments later. Te ka jingwan ju slap ese kam sngewtynnat ïa ngi ba ngin ïa wan ha kane ka jaka. Bym lei lei, bym lei lei. Ka jingwan teng teng ka long kumba, long kumno healthy. Ngin ïaid, ngin ïeng, ngin long fit and fine. Ma. Oh my dear, Pinya. So sweet of her. Yeah, nama ham. Nit pala te kine nga. Ki burom ïa nga kine. Ka jingburom jong kine ïa nga te phi. Te mynta la ïa poi shane. Te mynta ngi la cross sha kata ka jingkieng. Mynta shadien. Te mynta ngi la ïaid hangne leit phra. Kane long kumba nga shu pyn explore ïa phi khyndiat hangne ha Laitumkhrah. Te paidbah baroh kumba nga ong ïa phi ba ban ym shu ei ki jingbakla kiba don beit ki jinglong briew. Shu la kumba mih bakla jingkren ki jong nga, map ïa nga. Te ngi shu kren mo ban pynsngewtynnat ïa phi, phi sa rkhie teng teng, ngim dei ban sngewsih palat. Ka jingrkhie ka dei ka best medicine. Phi tip baroh. Wat dih than dawai bym long. Te ngi don ha kane mynta. Te kane ka jingïaid ka jong ngi ka dei ka jingïaid pyngngad mo. Ym dei ba ngi ïa shang ne ngi ïa leh shongshit kumne mynta ïa phi ong mo. Kane ka dei tang ka jingpynkylla met khyndiat mo, mo na ba? La biang la. Te long tam mo ban shong sah hostel ruh kam long bha, ka long kumba set up ïa lade. Ha ki kynroh. Sawdong jong ka kynroh kum ki syiar pham. Te ngim kwah phi ban long kum ki syiar pham, ngi dei ban long fit, healthy and you know what I mean. Sei na sia. Te mynta ngi la poi hangne ha lad Cathedral. Oi. Kane ka dei ka lad Cathedral. Ngi pyni ïa phi ka view khyndiat. Te wat shu i ba ka khynñiuh ka kti ka jong phi ka vibrate. Te wat nym shu i kata. Te katei kei. Te sa shisien, sa shisien ka don ka surprise, phi kwah ban ithuh noh, naba. Naba. Te once again, once more, once more surprise, naba. Naba. Te let's see ki paidbah ruh sngewtynnat kyrteng naba. Ïa shane shakhmat. La un buh naba lane iba. Not bad, not bad. 1 hour later. Naba. Naba. Yeah, this girl. Ine dei ita iba don sap. She's a physicist. Yeah. Khynnah science ba long pro ka jubing. Class topper. Ïa nga Manipur. Ka Saint Anthony's Higher Secondary School, Nongpoh. Ba phi lah ban na ka jingkren jong nga kaba nga mention ïa ka shnong ka jong nga Nongpoh, phi lah ban sngewthuh ba nga katno nga miss ïa ka Nongpoh. Ka Nongpoh kaba don hapoh ka mynsiem ka jong nga. Ni. Te phi peit tang ka dur la tip hi. Shu kwah ban pynbun mo. Ïa. Ban pynsboh ïa phi sha ïa peit ba. Yeah, boy. Yeah, he. Ita i Maheh, i dei ma nga, ap shan pyn i dei ma nga, ita i Maheh, dei ma nga, dei ma nga. Te ka story jong kata kaba khot i Maheh ïa nga phim sa tip hadien ka bud mo. 2000 years later. Te ngi la poi ha hostel. Ngi la poi ha hostel. As you can see. Ngi la poi hostel mynta. Ngi la poi hostel. An eternity later. Te phi lah ban ïohi hangne kine ki dei ki khynnah kiba smat ba sting bam shna kulai. Hey, hey, bam shna matoi. Hi. Te ai intro ine i dei. Please subscribe her. Subscribe to her channel. Oi, phi lah ban support ïa nga mo. Ka jingkyrkhu jong phi ka long. Hi. I'm her destiny. Oh my God! Wow! Please like, share and subscribe.